Pdiang ya ujisu hakadonu jongi kadai kajingya kendu jongi bat ublei ubaim. Ujisu uai ya ladi hangi met bat mensim. Uai ru hangi ya kasnam bat kajinglong blei. Hendrai kasyong hangi kumnu ngi pdiang ya kini kijing ai ngobha jong ublei hangi kinongpom. Hakani ka khubor tungin ya pet ya kisan tali ki kam kiba ngim dai ban le anda ngiladap ban pdiang ya ujisu hakadonu jongi khnang bangin la ban buram ya kajing don jong u bat ban ai la de kajing i jong u ban pen keladur ya ngi. Kabaning kong kajing kerki ban mi na kajaka kentang. Ukres ularung hakaman siem jongi. Usiem kabeneng udan hapo jongi. Bat wat lakat taru bun sin ngimi kerki na kayeng mani kumba klem yok ma de ka ei ka bapela. Lada ujisu uwan jengo yang ngimar kamat. Hatu gin kerki ban petno na kata kajaka. Tungin syong tat hau. Gran yau hakajing jar. Kiri kuat ki penken mau yang ni. Ki minute hadien ka Kommunion ki long ki bakordor tam hakajing im jongi. Ngim dai ban petno na uta ubadang shuwan shangi da kajing it bam jukon. Kabaar kajing bam shim kia ya kajing dai jongi bat ublei. Kalong ka basuk ban pdiang ya ujisu ban dem krup ban duai ki ju ki kentien bat ya chakmat hakajing im jongi. Hendrai ka yukharis kamdei kajing le NIAM tang ban pendep. Kadai ukris uba im ubarung hakadono jongi. Uwan ban rung hakadono jongi kenang bangin la ban penklan shu ya kajingya dei jongi bat u. Hadien bangila dep pdiang ya ujisu tungan ya keran bat u shipor nadu kamen siem. Ai ba kajing wan jong ujisu kan long kajing pentamai ya kajing im jongi bat bangin pdiang ru ya u da kadono jongi baro tang ban pendep rukom. Kabalai kajing lorni hadien kamas. Hadien bau jisu ulawan rung hapo jongi kadono jongi ka kelalong kum kajaka syong ne jong ublei. Ti habangi mi na yeng mane bat ngi sedang biang ban lorni ban kentho bat ban kran snie wiki weipan kalong kum bangi le bam suit nyau ya kajing khut bat kajing wan long do long senam jong jisu ha kadono jongi. Tungin persyang ban long kiba adgar ha kakatien ka telit ai baki wei kin yo i hangi ya ujisu ubadon hapo jongi. Ai bangin long kajing syai habangi ya kana bat ki paralok parajor bat bangin long ru kajing syai ha kajing em jong ki wei pan. Kabasaw kajing klat ban ai ngu. Kakentien Eucharis kamut kajing ai ngu. Kumnu ngila ban klat ban ai ngu ya uta uba ai lut baro ki jingdon kam hangi. Kumnu ngila ban klat ya uta uba ai hangi ya ka beneng bat ka khendau. Haswa bangin mi na kijaka syong jongi tungin ong ya kini ki kentien nadu ka mensim. Kublai shibun ko jisu bait. Kublai shibun pamilawan hapo ka donut ka mensim jongi. Tu ya sa bat nga ko try. Da ka bangi ai kublai ya ubahalor tam ngendap da ka jingkmen ka jingsuk bat ngen la ban kampen jana ya ka jingya de jongi bat ublei. Kabasan ka jing no syadin ya ujisu. Ka Kommunion Bakhuid tam kamkut tang hajing ruai penkut hapo yih mane. Ukris usyong sa hakaman sim jongi. Ngide ban ken mau barabor bangira ya ujisu syala yeng lasem syaki jaka trei jaka kta jongi syaki jingya dei paralok jongi bat hakijing bat kijing tenju. Ai ba kajing ai ublei kan pau hakikam kijam jongi iktien ki bangi kran kajing le isen bat kajing mam. Kaperthai barok kawai ka terang ya Yesus Kris. Bat anda ngiladap pdiang ya u menta ukris uyat bat ngi. Bona pedang jongi ngimi na yeng mani kumbam syemja ka ka bapela. Hendrai ublei ular rung hakamet bat ka mensim jongi. Bat kani kalong ka jingja ka bamayan tam. Ai ba kani ka jing shisha kan kirsiu thia bat kan pensngaurit yangi. Kajing pdiang ya ka Kommunion Bakhuid kalong kajing ya kendu ka bakan tang tam bat ukris ubaim. Hakita ki klip mat hadien ngide bandap da kajing sngungu. Ka Kommunion Bakhuid kalong kajing khot yangi banlong kum mau. Ai ba kajing jong u ka badan hapo jongi kan tengshan khnang ba ka perthai kan yo i.